Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kinigilong ki khubor bamta kasni. Rahul Gandhi lambat ka kinhun kilami banyak kejat kumbashi kilometer na office DTO Nongpoh ban poisya kamadan paham sim kabla penbet ban pelong ya kejinyalang patba ha kate kejaka ha ka arpu artrek ukala lingkod arhajar arpu saw. Ha karali Bharat Jodunya Yatra kala pelong ye ki patba ban pediang burom ya u da ki phau hajar ngun wat ki riewniam sister kilalet ban pediang ya Rahul Gandhi ha kejinyalum haditi u Nongpoh ban shimbenta ya kejinya rally. Haba kilat pathai khubor kibla Sakhi baki riewniam sister kila long kibla kloy ban shimbenta ha kejinya don nang kinongyalam ka Congress na Delhi. Bad kinongyalam ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC. Na kajing tu shimet jungite ki riewniam sister baki kwa ban pediang ngobha ya Rahul Gandhi ba wan hajila Meghalaya namar hakish postnem balalen kilamat hakajing sha tenjo ya kajing et kristan hakari India namar kajing penjulori ya ki yung mani barka jing bom yo ban mani lat luin karkum kajing yo lingba kilat pathai khubor. Hakari lingba kajing sunshar jong ka BJP ha Delhi ha kajing yalam jong Narendra Modi kalalong kajing yu rot ya kajing mani lat luin. Ha kajingwan unong yalam ka Indian National Congress INC Rahul Gandhi sha kajila Meghalaya. Lapliang sobha yu Rahul Gandhi Hajurabat do MP kajila Meghalaya unong yalam ka MPCC ma Vincent H. Pala. Haringkat kiwe-kiwe ki he nong yalam ka Party Congress kajila Meghalaya. जाओ उससे ऊपर चल सीढ़ी से चलना Ini